Hallelujah. Sa isir Ginoong nagasur ka bakhamjam Ginoong hallelujah. Ang yaro itray. Kanong na prenjong iin ka ban yaro itray. Hallelujah. Barabor nga iin ka ban yaro itray. But ban mes ka praise worship kalong ka jing dunong ka bakraw ban nganget na prenjong piru pisngo. But pimat ka ju habuan sa kajing yasay ni ko apan yon ando kapor ka basdam sa kajing yaro kajing mani. Hagani ka step jo ni ka singin kentiu ya ka kerteng ka jong try. Inle kemen ha kajing doran kar ka jong try. Marublay ulawan na beneng seperti wan ban lam nanti na beneng seperti wan ban ship ka kajing longdo usya halor jo kading pna karam jong iban siu. Bat kadik pna baga jingtep kamlak ban bat ya na jingtep ulam mipat ban ai hangi ka jing job. Hallelujah. Tungilay ban kentiu nam ka kerteng jong try ngilay ban ruai lang tu jing ruai ka bong Lord I lift your name on high.
yaro eutra. Ingin bertanya kepada yaro eutra yang ini kasih. Dengan jingruai bahwa jing ai jom mereka tapia.
na shisha try. Melon na shisha blay krau palat ka jing in, krau palat ka jing isnei jome. Karena dua mela penpau me pakno elau jong kun bela kamar we ban yam Lord beding pena. Hallelujah try, hallelujah. Jesus imani ya me try. Ngiro ya me Jesus hallelujah. Ngin beteng ka liga kaleman ka bagidan don ka jing dor ka jong try. Ngin beteng ka ban kentiu ka kerteng ka jong Jesus. Kini kecing ruai ka bagin ruai minta kam dei ka kentien kasih. Hendai ka dei ka kentien hindi. Kini kecing ruai ka keren. Bat ka ong ba ai ba ngi ngin man red. Bat bau blay man krau. Kung ba ka kentien jong blay ka keren, kung bau Yohanes nong penbaptis, kung nong ka balay, garkot ka balay pau jong ka gospel ka kum Yohanes. Wong ai ba uun man krau bat ngingin man red. Man kapuar bagi wan ka jing don ka jong try. Inyo ya kani ka don bat ong try ni wan ka ni ka jaga. Kalong tak man kentil ka kerteng ka jong me. Bakani ka jing ruai ka tu ka ong bangi yem namar jong me. Ai ba me man krau ngingin man red. Ka ong sisu bakani ka jing ruai ka ong bah ka kerteng ka jong jisu. Kadon kajing penkia haga kerteng ke jong Jisu, kadon kajing pha haga kerteng ke jong Jisu, kadon kajing isnei haga kerteng ke jong Jisu, kikamba kija lepan ruai ke kajing ruai. Hallelujah try. Oh तेरे नाम के जिए हम, तेरे नाम के लिए जिए हम, तेरे नाम के लिए जिए हम, तेरे नाम के लिए जिए हम. तू बारे मेघा तू मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले. तू बारे मेघा तू मेरे जीवन से महिमा ingin mangret kenyang lay jangan. Oh
Lihai Yesu nama में सच्चाई Yesu nama में भलाई Yesu nama में चंगाई Yesu nama में रिहाई Yesu nama में सच्चाई Yesu nama में भलाई तू बारे मेघा तू मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले तू बारे मेघा तू मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले तू मेरा है मैं तेरा हूँ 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 हे खुदा मेरे खुदा मेरे जीवन तेरे खुदा हे खुदा मेरे खुदा मेरे जीवन तेरा खुदा तू बारे मेघा तू मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले तू बारे मेघा तू मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले Oh yes Lord Oh Reshisha Trai Haga kerteng jombe dalam kejengkian Nama kadang kebon haga kerteng ke jombe Oh kadang kecing pengen Ngalong jombe Mirong ujung akan kotran Bakra Long ublay Tungin ruai bakra Long ublay Barokin ibakra Bakra Long ublay Belong usia bakra Padam dada urang
shisha try melong play bakrao in Jesus. Oh, hallelujah, ngin kecil lagi suara ni step. Ngin kecil lagi suara ni step man kra ni sing crowd bajong play. Oh, dan ubah mau. Ulong usim jong isiem. Ulong mau try jong try. Ulong mau kabur kaburang. Hallelujah, try ya roh ya making go try. Melong play pada pakai jing shine. Pakai jing dum ka kenrian, pakai teng ka jome. Hallelujah. Oh yes Lord. You want my money, I'm making go try. Oh, you want my money, ka teng ka jome. Oh, ginong penlut kaya kini kapor. Endre ang kadok nun jong ikan connection play. Oh, ngin pen kraw ya ngin pen kraw ya Panong men siem jong ato kerkuyu try. Panong men siem jong ato ya royo try. Syuria ramayande. Syuria ramayande. Oh yes.
เป็นคราวยังไม่คราวโอ้มีวันมันยารอยังไม่มาตั้งยังไม่มีวันมันเด็กเสียมาขมาจังเลยโอ้tryมาเนี่ยยังไม่จะ try โอ้มีวันมันมาเนี่ยยังไม่สู้ไม่ลงเสียไม่ลง try ไม่ลงเพลงรอมารอโอ้ริมาชิริอาราบายันเตชูริอาราบายันเตโอ้ไม่ลงเพลงจงนาOh yes Lord Oh yes Lord Oh yes Lord Hallelujah Oh yes Lord Jesus มันเสียมจงเปลงดอนกันอีกาสเต็ปจงกันอีกาสียินไอลานมุนเตรียบเด่นจงอีโฮยาลารามาชิริยาลารามาชิ Oh yes Lord Hallelujah ยินไอลานมุนเตรียกันอีกาคริสต์มาสยินเพลียลagiจงกีดอนโลดยินเพลียlagiจงกีดอน Oh yes Lord Hallelujah Oh Hallelujah Oh rimashiri alarabasha Oh rimasetekeri alarabaya Yuri alarabashiri alarabaya alarabasha Oh rimasetekeri alarabasha Oh rimashande alarabashande alarabasha Oh hallelujah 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 Yuri alarabashande alarabasha Oh yes Lord we exalt your holy name we exalt your holy name Oh yes Lord hallelujah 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 kat bagi dang don ka jing don kat jong trai ngilai bang sngap ka e ka bau men siam jong play don ban kran na play jong i agari ka klet mana yure la bash andara la bayandara la bash kara la bayate yure la bayandara la bash kara la bayandara la bash yure la ba utrai ong shunyau tang ikisngi ban ngepor utrai ong ala janwan utrai ong pioi ikidak kishin mentah kabadang mi ikisngi kipor pioi ke ai kabajia pioi ke ai kabalong uang to shunyau tang ikisngi bat to shunyau tang kipor to tipi bangala janwan to tipi bangala janwan ong trai bat tolong pi ki balakre ong trai baru ong ru baka ne kajing sobha ka ba pi so bunut kajing sobha ka pathai ka ri tang sipor ong trai kajing sobha ka ba bom jugut kadai tang habaneng ong trai lese pisngau kata kajing sobha hang ne hapathai pisngau bakan sa junam batpi ndai ong trai em kandu no tang sipor ong trai ndai kajing kamen bat kajing sobha bat kajing kamen kabasisha ong trai finyo habaneng kai kadai kaktin go jong trai kasur go jong trai ka kren sengi ngakwa bat ong kai kalong kabasisha kabangi kabadang mi isngi kipor lesngi la le kalet utrai lesengi la bakla lanti tupen be kalanti ka jong pi
se filale ko man phai din no ong le se filale ko mo phi phai din no to phai pat se utrai we je pi ken Jisu e je pi ken Jisu e je pi ken kwa ba pi phin jot no kwa ba pi phin jot no kwa ba pi phin sha sen sha hau satan kwa ba pi un sha ba phin sha sen sha ru tam rat khau ken to long phi ki bala kre to pen be ki kalanti jong phi to pen be ki jong mo je khat ki jong phi ba ro to ai ti la ka jong ka jing im shau trai Rama Shandara la bayandara la bashandara la bayande hallelujah hallelujah Jesus Yes Lord hallelujah try ai ngồi cái sur cái trong mẹ cái con try hallelujah hallelujah là đặc đoàn sự số và đó đi cái sur cái trong try cái này cái bỏ là cái long cái sur cái way bắt cái thề là cái long cái chính thu lupa là cái long cái nu cái bộ play bộ cái đoàn luôn trong pi cái là vấn đề tăng cái exhortation cái bộ mainstream của khối trong play open key cái đoàn luôn trong pi là mình small lại đôi như đoàn cái chính đoàn cái trong try yes Lord hallelujah hallelujah Shande ala ramakuri ala ramashande Shande ala ramayande ala ramashande ngin ra lang yang lagi jong kiti paro atli si jrong ngin lai pan chu ai ngo lang yang trai ni ka por ke jing dor kan chungu ka bagi nang yaro ka bagi nang mane ablai ni wan ban ai ngo ya me don hapleng jong i trai kan bagi nang ketiu ka kerteng ka jong me ablai jong atrai me om abangi ketiu ka kerteng ka jong me abangi ketiu me men penwan iki brio sunade da shisha trai ni ai ngo ya ka sur ka jong me ka ba me wan ban kran leng baki khôn ki jong me hagani ka step jong ni ka sgi kapan kan mau yang ki ko try ba me lancang banwan me menong pentut banwan ki ko try milai kita kishen ki ko pa me ye jong ai ngo ya me try me kan mau yang si sian pa ba me long shisha u blay usim banwan ban sensha long bala kur khui ka kerteng ka khoi tam ka jong me sami ai lu ne ka buram ka jingo ka ji yaro haga kerteng ka jong Jisu Amen, amen. Ngin lay banay ka jing thap kati ko jam ka jing dor ka chung try ka po. Na IT para ka ni ka po. Lakon siya IT para ka ni ka po ay nong ilam ka jing yasay. Hallelujah. Bakra long ka koten jong try. Balong usim kisim bot try ki try. Ngias ngau shisha ki jong kat kecing wan jingo kecing munsi bakoi kat ngi dang yaro bat mane keteng ke jong u ngak makwa ban ong kuble sibun ya eldar erna khan bayalam yangi kecing yaro kecing mane bayalam pen kendu yangi bat munsi jong try kat ngi dang yaro bat mane kum juru ketim ke jong i paro kowe ka restoration singers tu ngin ai kecing thap ti ke bajam nang mental jong ki Lese dan napreng jongi kiba remla banwan abu ka por basdang ke jong ka jing sekri tingi pediam sumhai api ru ha kerteng patyang tame ka jong Jesus Christ tementang ila poi pat sekoi ke benta jong ka jing sekri ke jongi kata kalong bangi sakri da ke jing ai ke jongi jing sakri da ke jing ai ke jongi yau try kum kadak ke jing ai ngu ya ke baro ka bula kurku ke jing im ke jongi Gile ai, ke jing ai ngu gile ban ai kowe ke naga sipau gile ban ai ke mission fund ke donation nam ta ke jing seng yala kau mission bat kumjuru bat kiwe ke jing ai naga ting ke jong blai naga Deuteronomy kalau nang ka ba aku fra ka pat banam kom bat kum tar kal keren yangi ka ong yangi bo blai burku ya kita kiba kongu ya ka ting ke jong pendap ikitiar penselai ikitiar ke jongki kurku ya kowe kakam kabangi tray amen te kabangi nang wanra ikijing ai jongi nga IT biang sei simpat
cha ka restoration singers bagan yalam yangi kawai ke jingruai Ti hari ke por kat bagi dang mane utrai lo bagi cing ai ke per tu gili pan yang lang sisian ke cakap bagi syong in mane utrai lo bagi cing ai kunjung gin rai ke juga por gin rai ke cing rai sabi gin ai ke puram Namengi ai tabura Shantingi ai Yaro Lay payay ne Bong ru kalan Spriny mati Yate Shaming ay Shaming ay Tabura Shaming ay Yaro tengah khot ye biret distroli binwan skmat ban penketang ini kicing ai kicing Tebentang ina poi pat sekoi kebentar jadi sekali ke jongi kita kalau begini ben dua be biasa hakmat jong try ba chaban batai pat begini nei ben pendem ke jing dua ada dan manu pendem jongi bakwa ban ai ke jing kla ke bau try ula kurku ula le ke jing jongi 81 sakmat
chim ni kapor ke jong pi pin ai ke jing pla kat ka ba try la kur ku ya pi kat ka pinang pen kre le se banwan ban ai ke jing pla yang sedang shat ana kwa ban ai mu you try bo play long shisha bo krau long shisha bo bha la kur ku shisha ya ke jing im ke jonga ula ai nga kamet kapar ko ko ke bakia kumne ko mangalong mangkwa ban ai ke jing pla akan kapor galong bo try yu ino enga sisya kadang kapor kaba kerdu adu kata-kata lese long haga khamat jung gibril kindai enga kinong ba ngam ju lese ngamdan kanono gajing puslai ngam ju kerdu ndrei kadang pat kabenta kaba hakoi kabenta kalong ngasyem ya gajing kerdu kaba hakadu kata-kata lese long kadang kapor kaba ngamla bat si wat tangi kabai wayeng ru ngadabu teng hadu arnai lai penai amla teng teng hakakali jongar ngaju the full kimpnia ngai kadon kapor kaba ngamjula ban ngamju yo ya kata ka pisa buat bangan the tang petrol ru haka kali ke jongar ngai utrai wala kata unju ino enga ngai kadon kapor ka khalimat habang sno bangan dekut no ngai utrai pli kala menta jongar nang nu kawan kita kapisa nang nu kawan kita jingkurku nrei umdan bala bantip nrei tang mengang tip day try ukurku yang bat kaburam berkecing ro berkecing igu baro kalong syau tungin ai kecing sabti eu try tel ada dan syu mano ki kwa ban ai kecing pla pila panwan ke kapor sim ke kapor ke pelengkot ke jongpi pin ai sikentin kat ke ba bio ya kata ka jinggur ku ne ka jing isnai naga samti ka jong try te la dam dan te ngini ya no sikman idan boleh sibun ya no try ngai ku yu blai na ma ba ni gisgi pitem ashtam kan ka singkai janga ashtam hadu ngala apsi sni asni em na apsi yo tam ting ngani ngana bon ting asno asu shati la dir ngom dong ta do ngak dwai mo kami okia ting doktor tak gisgi ublai la pan kia ya nga ngai yo ro isra na ra ngate ba ublai ba pan kia ya nga ngate doktor tu syarat ublai udah dong ya ram janga bagi ni gisgi ru masu shtam hadu kata ni skor atli gisep ni orang anda belum try ngadwai ngam sumyo ke jing ram hari yang asui dwai ni shu ni try ni apa me try me long me try ke sim janga ma try ke jing mot khat janga paro ai tiken sang ti blai jeng try me long me no penkhia no janai banok ka lo janga hari yang dwai apsis ni asni ublai la blewa ke mat ke skor janga kita beri gambar ni try asui ro ka penen guru try haba wi shisha ni asno shisha gambar bulai ngajau man ngatu jual ngadwai nak mental jajal bahaka cu nak mental ka cing im juga ni ngayon egin kat unde ublai ker khu yang ni so thu sha ni long kum ni long ya lang kat ni namar bo ublai ker khu yang ni bo ublai pun seliang yang ni bin wan ga cika kentang ni wan lang man chakri ban gero ban pendan borom ya ni long kum ni long mental ula ayang ni cing ko cing khia ula ayang ni cing kemen namar balai kum no ngi kemen namar ni don haye ublai no kemen sim juga ka kemen habang iki banget kidan kat ni kata ai ngo try balam syam te yong syam lak banwan namar ba adan kicip jadi syetong try ai ngo try ulah kia aja ayanga roi try tang kata ublai syibon ublai ni ker khu ka jing em dengan pat ngilang baro ndor kata ni haleluya amen haleluya yero try ta ka jing bha ka jongu ulong sisya ubadap da jing isnai ubadap da jing bha ulong sisya ula kurku yangi tinga penslur ya pi we baro om tamangi we armut ki pamar ki jing kurku no try ndrengi baro gidan la ka jong ka benta ka bangin yaro bat bangin penbena bat bangin fly ke ka bo try la le bha na manta jongi tinga IT yang sai jangdon shuju sai we ban ai ka jing
play shibon ba santa no penya ikan ni jing seng ngayang ne kong ban ai go utrai hoi ar teli kita yong shimla ban pois ke yeng ke bakentang ke jong trai ke dan ke jing teli andre ha ka to ka sgi ai go shan matai bible teacher ifo ne nga ka por ke bang dan kam shisha ke jing duai ban hadir ba ke jing duai jing asno sha kumbadan balau kae na takamet ke jong ban hang tai nga sedang ban ai go utrai ngas ngongo le shibon bible teacher no ta jing duai jopi ngas ngongo shisha ginong yalam gi badon na kani ga balang kilo shisha ki ba concert nak pata jongi kim shepi abang ija na jing yaseng ki wa dingi nama bele ki e yangi de kata kadau hadir no ya snoi ga sor ga jongi ngas chu ai ngo utrai ngo melakren nak ba ka chakri ga jong me bela pengkhia jana yang ban ngala long kum de ban long hoi akan ni tayo ban de baro shi yang ya stom re ngis ngomu bo ne blay bagi chakri de blay bo pengkhia baru de blay ubadon senda umjuino abangi wan show de kata download ke ba penret kata download ke ba pendem load ban kumbangi layo sngow ya kasur ke jong try ni ka step baka jingwan ke jong try de shisha kal hajane ke jingkan tu nang kong ya nadi galong bangin klan shisha bu try ngila imi gisngi kiba khado ban kiba khado de shisha ke jingwan utray kala banjia kano makapon ndai kum ki khon ki jong blai wadai bangin le kala de ke ai ki jing bha ke jong try ngim dei bangin kemen tang ka por ke ba ngiyo ke jing pengkhia ndai dei ban kemen ki por baro jo ke jingim jongi ngis ngau tho bangi ya sham yu neutral bat kata ke jing sok ke basisha om gani perthai kamla banai ndai ke jing sok ke basha ke de tang utrai wala banai bat kata ru ke ba nado pengilang don ngani perthai ngangai scam na dengi ya senda utrai ke jing sok ke jong utrai kan ri jai ni bat saji sen ngas ngowo ai ublei nak menta gani ke balang de shisha kalong ke balang ke bayet ke bawat abang ija aba ngi ki ke abang imdan ha ka jing ya syakri ki wa ini nama ki kim kwa bangin sakma te ke burong baro nga ai shublei ni ke step bat ke jing pengkhia ke bajanai ke jomu bat kumjur namatai bible teacher ke burong baro kano shublei amen lada damdan mana-mana ngaru adan jeng kla ublei shibon ki jeng kerku ba adan kla kanu kan shim ya kasi baro shi si ngakrai te ya ai ngoi ublei bu kerku shisha udan kat sha ba jeng em pejongi ba i ba pita fi thoi i banaki ni kita yo ila sang sat biang kasur ka jongi te nilas ngau tiang jing sha ba yo le se kan ni jing pangkan wan biang ndai ngai ngoi ublei mat bagam sham na long kum ta ki ila shushania ba yo ublei ba la le doktor la pha le biang ka tes ndai om dan le yong kan ni jing pang kam dan shu te shu ai ngoi ublei ya ai ngoi tu ya pi ki para banget baro ki bia kan mau le ai ki jing duai ki beju duai para bor ga ai ngoi shisha bo ublei sa ki jing duai ka jong pi bat ngad kat paru wa pin yai duai shu da mar ba kasur jong i kadang sat te na ka daw ba la long paralyze u hit sur te ka dan ka por ka laj ka dan ka por ka sat ten re menta baro shi tayo kasat te tang pai dang la ban kran ai ngoi ublei idang la ban kran tang pai doktor yong kan sak dan ka por bang kasur kan wan biang mejulang menshua te ngakan pat pi pinya kan mau lam ban duai na banta jogi ba in yo pia ya kasur kumba ublei la thau i mo ban ila ban kran la ban ruai la ban yaro yu chaya ki ki por la te ba nyange ba menta chak maru in long piang kum chu aga daga jing ai ga jong blei bat ka jing
kajing li ke si semua le chu ula pendem mi bat ngai bon ngai pendem bat ngai ra I bai nang lawan pendan berom mi uble kapuram baro shuble amen Te dam don shushu ki mama de ke jingkur khu ke jong try ke jing ke jongi khila banwan sakman ban ai ka tugat ni ke jing kla namun tak ke bau try le namun ta jong phi tilada don ru impoi pa skoi ke benta dan rai ke jing tentu nak kalian ke jonga long ba nang ni sakman pin long baslur ban ai ke jing kla nama ublei ukur khu ye pi ke jing ke jong phi ke paman ka sngi Om tak cisin citeo, om tak cisin cibenai ni cisin cisnem. Mereka kurku ya pi man kasgi, upas kem ya pi, upun kau upun kia ya pi kurku, wai lu ya pi baru kejinan kam kejong pi. Tapi apa seluruh ya pi, banam ni sakmat ni banwan, sakmat ban ai kejing pula. Ya ke ke bau try lele ya pi. Kalau dom dan mentangi poin nak sekoi ke bentang, kepuar kalau ya istat ni pen ban yasa bendua yasa, kewa ke bentang ke banukong kalau begini kan pendam kejing tuai. Mentara Commission Conference kapan sedang nadu lai tarik, adu tarik, kebentar kapan duai, kalong bagi duai, bagi general kan kejong mesin juga try, kandan bagi kejingan seng kejongi nadu kesingi kapan sedang, bagi ini penduai kejing pendam kejong kanlong hakil yang baro, kanumdan kanong kejing tuna, andrai kanlong sisa kejing kurku kejong nadu kesingi kapan sedang, adu kesingi kapan dep. Bagi lain penduai bagan kecingnya seng kamlong sisa kecingnya seng kebadak kecing kurku om tangyani rei we baro kebawan sangan kecingnya seng ini penduai namenta kisakri kejong utrai ke kisakri akan commission conference ini penduai namenta ke restoration singers ke ban ai kecing sakri lembaga kecingero kecing mane ini penduai namenta kitiniki baro benwan sangan kecingnya seng bat kumjuru namenta kipara bangai baro ke benwan kinwan dengan mensim kawa keluh nya ko banong bat ke mensim ke jing shirham ban syakri yo try nadu ko sngi ke basdang ni ban duai ke jerongkat ke jongki ka sngi ke bawan ba kumjuru ke jerongkat ke jongki ka sngi bakin ipai na ke jing syakri ba kumjuru ko asakoi ke benda kalong ni ban duai na mata kari na mata ke jela ke jongi bo play down care bo play bas kamru yangi kipara ke bangai kibadan kane kejela bat para syakri yo try kiban drive down care nek jing sni baro kibadan bat kibawan bantelat ya kane kari kejongi tungi le pendam kecing doai hallelujah try long kana kurku ikateng bakrau dam kejong make try hallelujah one can try shisha can try but I can try mata kejing bah kejong make try kejing hallelujah Nilai asal can try beach hallelujah. Bagi kur kita make try kita apply can try beach. Ek jingkar ku kita make try. Ek baro kita kamba kita bangilale can try beach hallelujah. Kaburam kita ro kalong shame can try beach hallelujah. Jesus ngawan penduai kan kapol can try mata mission conference can try. Kaban long can try beach kan adu kalai tu kan handre tarik. Menu penai banwan ke try duai ke try jerong kat ke mesin jo make try kan long ke try bakan cinga sen ke jongi ke try bakan ke mission conference ke jongi ke try naru ke ski ke wasdang ke try bakan jing pen fre ke try jing ke cing sepre ke try kala ya chaprang ke try mela I ke try be cinga ke baro ke try be cinga na siwa jongi ke try be cinga na be ke duai ke try be cinga ke cing kurku ke jing pendap ke jong make try be cinga ke liang baro ke try kurku mami can try, pendap mami can try, kalian ke pisah ke tengkar can try, ke bagi pendan kam can try, akan ke jing syakwi ke yame can try, ke mission conference can try, kan long shisha can try, ke jing kurku can try, bahkan umdan kanu ke jing tuna can try, ke jing kan long can try, ke jing kurku kan sablay ke jang me can try, hallelujah. Kedua can try, nama ke syakwi ke jang me baro can try, kiban one can try, ban syakwi can try, ke kapeng ke jang me can try, lamba ke katin, ke jang me can try, ke bagian ai hangi can try. Try be chinga langit wai can try baka kamba kan jia can try bakum jur can try be chinga baka wai ke kantin ke ban mi can try na kisha kir jong me kan long shisha can try ke jingkur pu yang i we baro ki bas sangap can try hallelujah it wai can try ke rongkat ke jong me ke jingkur pu ke jong me can try
Yaki resolution singers can try ban I can ship green lama can jing a rope but jing man can try. Don't got my make can try but slay give it we borrow can try one stream jo make can try. Can long can try but up like a board but like a buram can jo make can try bitching hallelujah. Jesus not why can try borrow kitia kita make penan kam can try can mission conference can try. Can long can try give a can tongue can try. Can long can try give a yak baby can try hallelujah. Itu ay can try nak taki parang ay baro can try kiliti ki delicate baro can try banwan chicken kicing syakuri can try nak kas ngi kas dang can try bang itu ay can try kin poi nak basuk can try kan ka jaka can try jero kat ka jong me kan long kan bat ki can try but kumju can try but ki parang ay baro can try be chinga to ay can try begin long shisha can try be chinga ki belai loy can try banwan kicing syakuri ka jong me can long shisha can try ka bashir raham can try banwan can try chicken kicing syakuri can try be chinga nak kas ngi kas dang try. Itu ay can try kita orang kat kajong me can try be cing hallelujah. Shim to me can try be cing. Itu ay can try. Sakaway ka try can try. Takalong itu ay can try. Namata ka ri kajong can try be cing hallelujah. Itu ay can try be cing kajing bas kan kajong me can try. Yaki syakri can try be syakri can try. Kateng kajong me ka ri kajong me baru kaway can try be cing hallelujah. Sudah tu kerma me can try kajing snew baru can try be cing hallelujah. Kumjur can try kampang makan kecil lah kajong can try kajing snew kiwan can try bantak can try be cing hallelujah. Celah kajong can try kedua can try. Kajing pelai kajong me kan long can try be cing hallelujah. Kedua katang Jesus bernasyat hallelujah. Oh kajing penem kajong me can try kan long can try be cing baru can try be cing. Lagi mensim makodor baru can try be cing hallelujah. Kini omat can try be cing kajing penem kajong me can try be cing. Kedua can try kajing kering kajing mensim jo me can try be cing hallelujah. Yekwe baru can try be cing hallelujah. Mensim makodor can try. Kin long can try kita itu kita tip can try kajing crowd juga koteng kajong me can try hallelujah. Kin long can try kita front can try mensyatria me can try hallelujah. Jesus kedua can try kajing penim kajong me can try kan long can try. Agar ri kajong can try kajela kajong baru kawai can try. Ada mengapan can try be cing kini baru can try be cing hallelujah. Hallelujah hallelujah hallelujah. Chim chim me can try. Bukan ika por can try ngapa dua can try be cing. Jom yo sengau can try kan tin kajong me can try kan ika por. Yang lain IT sham me can try. Chim chim me can try ngapa baru. Ibadah nak ika jaga can try be cing. Li kita no kajong can try. Kaya kajing mo cipat kacong baru can try kan long can try kepala peli can try be cing hallelujah. Mungkin yo sengau kan try tin kajong me can try lang may shirt kajong me can try. Di Bible t-shirt me from can try be cing. I can try be cing ap kawai kau can tin can try mungkin yo sengau kan ika por can try. Kan long shisha can try kajing kerku can try. Kan long shisha kajing jingbam can try namata kajing im kajong can try be cing hallelujah. Kurkuma me can try kan sleva me can try syakri jong me can try be cing hallelujah. Betin mami yang lama me can try be cing apa ke main keren can try kan long shisha can try kajing kerku can try kan long shisha can try kajing alam kajong sim jong me can try hallelujah. Jesus be cing apa ai ti shame paro kaburang kajing alo cing ai ngo paro try kalong shame dan Jesus ngadua. Amen. Tementang ina poi pas koe ke bentang takalong binyo sngawe ting ke jong play. Ai ngo yo play ni ba syakri jong try dan kan lembat ni nong hikai jongi Mrs B kongkrom ilong sisai nong hikai iba nga pa banong iba kongsan sisa kamtam nang ta kajing im kajongan pengi yo sngaw pengi snap kajing hikai kajongi kalong sisa kajing mentoy kalong sisa kalong sisa ke kata kaba betin kebayalam me kajing im kajongan bahkan ngedru bahkan long kajing kerku ya piwe baro ibang sengap ya kajing hikai kajong kabain ai akan ikapor kumju ke kum kata pun buram ya kajing kajong belai be syakri kajong utungin ai kajing sakti kabain dangwan sakma. Hallelujah. Yaro ya kekerceng kebak tiang tam kajong Jesus Christ. Hallelujah. Kaburang bat kajingo barong asyo blay nam ta kani ka step sngo tu
bau blay udon haka jindoren kat blay udon haka ji shakri jong ki briu ki jong u. Amen. Hallelujah. Ting isngau shisha bau blay udon mensim jong blay pensle ingi. But lemba ki jing duai, lemba ki jing ro, ba ki jing mani ki testimony ki beli osngau. Kalau day shisha ia kabangin ai kaburam sha blay tungin ong ya ro yo Jisu. Ya roh yo Jisu, ya roh yo Jisu. Hallelujah. But smokemen shisha na tayo chong piway kibana ya wan lang mahagani gastap it yo try it ban mani yo try it ban shikri yo try itep baka way ke ji shikri ba ke ji mani jong pi kalong kodor hakama jong blay wan chmo hakiji shikri lang jong kiri kun bau try ru unkir ku yangi nang baka katin ka jong u hakane ka step. Amen. Ilios ngo yaki testimony lan ni kijing flash mensim yaki ai bau blay la le hakaji em jong pi kum ki mangai la si napring jong pi lamat la ke jong kijing yakendu hakaji em kijing pha ka jong blay but yaki chingker ku ka jong try haka met haka mensim haka ye gesem but hakaji shikri jong pi yo try but nganget kat ba pinang pendon buram yo try ru unang kerku ya kaji em ka jong pi. Hallelujah. Ti la ai mensim shibun yang akan step leba ki ching pla shamsim ki bangi osno ban ngaru akan step na kwaban ai ka way ki ching pla lingkot ka ba lese ka nong ka ching kerku nganget ka nong ka ching kerku ya pi apa bisanya how try how nai jun nglam don ya ka jing duai chuai kata ngalai perkhat hakabai dei bat ka jing puli jo ikun jonga ikarisma ba puli stage po Delhi namda ka jing puli jong i ya ka PDS te ka don ka jing lut ka bakraw hi ban puli sabar namar ni pha hi te hakapor bang perkhat namar ba kumnu ngindang hap arsnem niladap siwi ka fees ke jong i pat sa arsnem tam arsnem steng ni hap an pendat ka fees na do ka hostel fees ka school fees ki practical fees pat kumta terten kalau perkhat wong da hakanur kom ile renya shania hoblay but nganget bau try ule ki kamba na maula jile shibun ki kamba kan bangan ang duay kaway ka step kalawan kawan ka sur no try pagkata ka sur no try kalapin pau ya kaway ka kerteng jong kaway ka company ka bangam tip bagin don ki provision lani kindon ki lahat ya ka ba balaban yarap hagabay day bad ka education astang banduay din kawan ka sur bad nga perkhat na check haga website ya ka kerteng jong ka way ka company kabadon nashti sipo jan snong jongi banda lasdang ban check ka website jong ka baglai ka don katukan ni ki scholarship hakabay day ban ki kena ba puli professional course ting lasdang ya ka ban wan ngai lasdang ban kli ya ka office ban lasdang ya ka ban yo jingtep shishu banwa jingtep shishu ya kata pahari kata ngalait tadi ban lek menyekendu ya project manager nang kinong train jong kata ka company bangalai kenduk ngai thu ok khun jongi idon ngai jing puli kumno kidon ne em bangi la ban avail ke scholarship yong puli ke ngai thu hakaliang jong medical bat kumta yong kadon kala di chuan ra ki kot isla ji kun jong pi pingin la ban pan le ya ka badon kam teng la duai la don kam shibun ke don kam tang ki kot isla jong i don kam income certificate don kam but kum no try ya lam hab ngai lech to officer om nakwa ban rap i kun jong pi namar ba nakwa ban le nam ta ga ni area ga jong pi pangalathe le ang katang la pendap application bat kabalingo bahadin
tang ko ba shipnai na khot ingan ka office kun jangan ilalait biang kepo biwan cuti dan ngini pai lalait no sa ka jing puli jong i ba po shipnai la phone ingan na office yang pini kini jong karisma ngo hoi wan tap ra wan ra no ki ki bank account jong i te ngalam mare shisha lamare ngai kedo biang tu project manager wong ba ngong ke ba pila ba ni ram yong ba ke ki jing lot jong ka jing puli ji ko jo pingala submit lot baro ki jing lot no principal na tika school ba ke ba ngila siu ba ke ba u la ong ni ka sa jong ka jing puli jong ki ko jong pi in sponsor no mana hal mangi ka company hallelujah ba ka ta ki ke ba blay la le haka jing jong charisma ba kumno tra ya lam but ngasngo ba ko ibi ka sinjam abang ibo si siya di siya niya ublay upen i baru ublay uyalam baru ublay upen dat ya kata ka popular hallelujah baru nagas layo ya kata ka bisa masiteng nang ta si snempat layo ya kata ka sponsorship jong i bat ka sa ru ta company ka ong yan sa ai bat sa sponsor mangi nam tay charisma hallelujah hatu kamlong ka bafla bangi shanya how blay jungi long blay ba im blay jungi ublay ubayo snow ye ke jindua ba tip ik ke jindo jong bi habangi shekri ya chupele ran yala ka jong ka kerteng nam ta ki khon ki jong hallelujah tingi yo ye kata ke jingger ku ka blay lale na piru plamat shibun ki jingger blay ki jingkut lat ki ba crown de bi pai show blay ule iki kamba hallelujah la ka long ha ka liang ka yo ka kot la ka long ha ka jing kot jing khia la ka long ha ki jing don kam ki jung ki ba bon play jungi ule long play ba ji pap iki jing duai ki jungi wat nam shatin ka ba pibo ye ki shania jo pi au try utip na benta jung pi nam de ki khun jung pi de ki yeng ka sem ba try ule iki kamba hallelujah but kani galong ka ka bo blame la le but ngam la khalam da phla ye ka ka chi lam ka chu try but ka bo try u pendap bo try u kular bo try ule ha ka chi em ka ju gi ba ka ye ka sem ka buram baro na ai show play hallelujah barang ni ka por nga kwa ban ra ye pi ye ka chi kai na ka tin ka jong play nget ba baro na tring jung pi wan ban ngapru ya ke chikai na ka tin ka jomble ngonguru nam ta jong pi ban nga ngokmenru ya ka bangala ban kai ka tin jomble na ba po na pleng jong pi mat ya ka chingker ku lemba ka tin ka jomble ngokmenru nam ta ka jomble pen pau ya ka jing ya lemba ka sur ka jong u lemba iba kershan ban yo la kren na pleng jongi bar le se kan don ru ka jing yesno hak bayi day bat ka jing kai jonga hakani ka step kapenta ka bang kwa lani ka subject ka bang kwa ban kren hapdeng jong pi hakani ka step ka bayi day ka jing kai ka long ka jing bakla ka subject ka day ka jing bakla na ka lenti utrai ka wan ra ya ki jing kala ban ya lamru sha ka jing jon kajing bakla na ka lenti utrai kawan ra ye ke jing bat kala ban ya lamru sha ka jing jon ngin ya phai bat nga ha ka ni ka step ban poi sha ka ni ka subject ya kwa ban wan ra ye pi ya ka na ka tin ka jong play na ka kitab Genesis kalanong ka ba khatlai but hani ni pek shapang ka jing day ka jong Abraham bat ulat ka jing day u Abraham bat ulat halor ke testimony bela yo smo mentaru ka don teling bat kani ka subject lani kani ka benta ka bangan kren hapdeng jong pi hakani ka stam nginya pek kendiat sepangga ke background lani ka benta ke jung Abraham ke jidai ke jung Abraham
bat ulot. U Abraham lada pimpek haga kitab Genesis kalenong kaba katway kadikot kaba arpunyo bat arpupra itu ingi sepangga background la itu ingi sepang ulu Abraham. U Abraham uday ukun jong utera. Bat uni kumpa jong Abraham udon yo Abraham yo Nahar bat u Haran ideki kun shinrang jong Abraham. Oh sorry, kun shinrang jong utera u Abraham u Nahar bat u Haran. Bat lakha yo Abraham haka shnong ur kabade kari khaldi. Bat u Abraham ulayo ya ke Sarai ke tengah jong u. Bat uni Haran u men lani para jong Abraham ulayap no shua ban yap pa ulayap no mau paula pen khayo lot but uni pa jong Abraham ulayalam ya uni Abraham ya lot uksiu but ya kanika tengah Abraham ke Sarah. Bat kilemi na kata kesnong bat kesnong khaldi pan lek syari kanan. Kitab Genesis katway live way. Anda kila poi hakanika riharan. Bagila syongsa hanta. Pauniuk pa jong Abraham ulayap no naliwla lek no na kapertai. Kebasa jong kata kakam kadeu Abraham. Baru Abraham Ublay udon ka plan yaw Abraham ban beteng ya ka vision kaba ukpa jung utera sim lalawan pendak kaji temu kene ban lek seri kanan henrei upoi no tang hapo haran bo layap no baru blay ulakot ken yaw Abraham banong ko Abraham tumi no nakatugari jong kikur ki jong me nakatagari kabame upa jome nakaye upa jome bat lek no menta siya katagari kanan baru ang kumno baru blay laong hagadukat kalenong kaba kat ar kadukat ar wong bangan pelong nami yaki jat penriu kaba krau bangan kerku yame bangan pen krau ya kerteng jome meru menong ke jingkerku bangan kerku yaki bakerku yame bangan tim yo batim yame bat kichat pen riu paro ka perthai kinlong balak kerku hame o ngan kerku ngan pelong yame kichat pen riu ka bakrau ngan kerku yame bat ngan pen krau ya ka kerteng ga jome ngan kerku yo sembai jome bat melong ka chat pen riu ka bakrau ta ba kerku yame kin an kerku ba kita batim yame on yo ika jingtem Katagay ko blay ulate kular baru Abraham. Blay sisya ula don ringkat baru Abraham. Bola pendep ya ke ka kular ka baulay te. Bola kerku sisya yo Abraham baru sembai jong u. Ka Bible kia tu yang i hadir kata ublay unu Abraham ula ko yo blay ula shem ya ka tengah jong u kata Sarai. Bat yung lot ubalay ude ukun jong men jong u ulang nong persa guru jong u bat kilay lek sya kata keri kanan ka Bible kaya tu yang ila dangi pulih hagir kat kaba nyo ter bau blay ula dorengkat badu Abraham blay ula mi pau bau Abraham blay ula shem ya kata kaji shem snobha haka jingem ga jong Abraham bat kata ke jilek lenti ke jong u. Baka Bible dia tu yang ikong, anda lapoi po Shechem, ke ikbo Abraham ulale. Ulatei ke juan yo try. Kapaning kong kade, utei ke juan ke jong try, bola mani yo try hapo Shechem. Hadian kata bat ulayat lapoi si po Bethel. Bat hak taru ula penyeng ya kata ke yingdrap bat ya kata ke duan baru mani yo dry
Kata ke jing long ka jong Abraham. U yo blay. But what ye ka jing dorang kat ka jong blay. Ula ko ngo yo blay ban mi na kategori jong ki nagari jong uki ugari naga yeng jong pa jong u naga shnong or naga rigi khaldi ban lek sa kategori kanan kari ke bau blay utmu hage jing jong u la ni kari ke bau blay lo kular yo Abraham. Barang jong ka nem sniu kata kalong day tang ke jing lamprang hakapor na ka nem sniu haga ni kari Abraham la mare no shiri Egypt. Bala mare shiri Egypt, bala jayu na poi heri Egypt. Penban kaladon ke ke banja kalalong kaman ka baslosi ha ke jim jong Abraham. Kat hado ba unjan do no wadela ka tanga house im haru. Ta ka ke ka bala jayu. Badin ka taw la kindet penriu lawan pai biang ban mare biang. Siya kategori ban lek sigri kanan ko blay la kular. Ba la poi biang ha Bethel. Ba ka Bible ka ong bol kan mau ye ke ying trap. Lani ka duan ka bau la te. Polawan ban mare biang ya ka ban mani yo blay ha po Bethel ban nanta ha po ai. Yu ka ke jing long ka jong Abraham. Ka bala pensiam snob ha ye ka do nuot ka jong blay. Udonnya kata ka dia day ke ba em ke batu blay. Udonnya kata ka donot ban pen ko ngu ia la di hau blay. Udonnya kata ka donot kumno ban day ka duan ban syakriyo dry. Ka jinglong jong Abraham kala penlong ya ka donot ka jong blay ba unsiam ka jing smoha. Bat niyo ba kumno ba blay la pendep ya kata ka kular hake jing ka jong u paula kerku shisha ya ke jing ka jong Abraham ka Bible ke ya to yangi om ba u blay ula penman baha ula penriu baha ya u Abraham ula kerku ya ke spa ka jong u ya ke rupa ka ksiar ka jong u ula kerku ya kita ki jingri ki jong u pat ka jingker ku ka krau ka blay ula kerku yo Abraham. Bat kuntaru ka Bible ke to yangi habau ni ulat persa jong kun jong men jong u udan ringkat lang bat u Abraham kata ka jingker ku jong Abraham kaya to lang kain bat ulat persa jong u bat ma uru u blay la kerku la ban jmo yo ulat haki jingri, haki jingdon jing em ki jong u. Ba kila nang roy kita ki jingri, ba kita ki jing em ki jong Abraham, bat kumjuru ki jong ulat. Hena ini kendiat iyo ya ki jing hikai. Kei ke bang iyo i hani. Haba ulat usno badu Abraham ubriu jong ulay. Iyo i ba mauru uyok lang ya ke jing kerku ke bau blay kerku yo Abraham. Haleluya. Kalong ke jing kai ke bakrau yang ikut kikun ke jong blay. Ke bang yapan snow to. Hagno blay bo ya pi. Hagno blay bo ya pi kum kita ki nong sharai. Ya blay la jing. Babandon hakata ke jing kmi ke jong yo snow ke testimony ke jong kong ira. Boblay ubo ke ji snokia ki nong elam no banduai. Kadai ke ji shisha boblay bo ya ka do anut ha ki nong elam. Bat kat pagi banget ki dang bet ke lenti jong ki bat udrai. Bat kumjuru ki dang don lang ha ke ji shikri lang. Jong ki nong elam boblay la jit. Ki nam ja lenti. Bat ki nam do ya ke jingger ku boblay lamang na benta jong ki. Lah ke jingker ku kamet hakamen sim lah ke jingker ku hake jingkot jingkia lah ke jingker ku hakanu ka boblay nama kata ke ke jumbo bet ke joblay bandon apo ka covering la ne apo ke jingalam ke boblay la bo la jit katkum ke boblay la ai ke jingai haki haleluya kata kalong ke bang yo i baru ni ulat ru
Ulama dia kata blessing. Ulama dia kata ke jingkerku jong Abraham haga jing ka jong ulat. Henry ni pet pat mentaja ayu ya ulat. Kalau dai ka por haga ba hang ning yu I ba kumno ba kita ki jingri ki jong ulat kila nang roy ki jingri Abraham kila nang roy. Bakaladon ke jing ya kini nama ke jaka kala nang red kadon ke jing kini ya ka bam lani ki plang lani ki jing ya ka bandi. Baru Abraham ula ya ulat. Se kala dai ya me ba men ya klat no nanga bagi jingri jong me kanon hagawe ki jaka mame bagi jingri jong me bat kum juru manga bagi jingri nama kanam don ke jia huri hura hapdeng kini kinyong ki shekri ki jonga bat ki shekri ki jong me nama ki shekri ru kila nang roy ki shekri Abraham kila nang roy ki shekri Lot ru kila nang roy bat ngin yo I menta ya ki lai cheli ki benta hadin ba ulat ulia klat no baru Abraham laja ayu ya ke jing ka ulat kalong ka bas ngosi bat kalong shisha ke ka ba sangsat ha ke jing ka ulat kabenta ka banong yo I habang le klat no ulat long hoi kalong ka badai naman man ka step la naman ka sni ki jing kini ke jing kini plang bat ka jing ya ngilia huri hura kini shekri jong me ki shekri jong atongan le bat Abraham uong lada me let shakadiang ngangan let shakaman lada me let shakaman ngangan let shakadiang tiet ma me menta ulot te ulaong to kublai shibon se ulang kublai shibon mama ye kata ka to not ka bam ai do not si lani kita ke jing lani ke jing kata kijing jot ha kijing ka jong lot kalong bau lot ulajin ya gari madan tong ini pet ha ka kitab Genesis kalau nong ka bakat lai ba ka dikat ka ba shipo ba kat way di ulot ulakmit ya laki kemat ba ulo yo I ya gari madan baro ka wa Jordan ba kalong baro keleng ya ka baladon ba menshua bau try penjat no ya ke Sodom bar Gomorrah kum ka keber try te kum ke ri Egypt kat ba melet syapang sor di ulat lajit ya lagi ya kata ke ri madan baro ka Jordan ulat ulaleng no syapang mingi kum taken kilia klat no lok no parloki ulat pet takini ki kemat bak kemat bayo I kemat baken jado wong ngan lai setan sigeri mingi keri madan kabdak da ka bakadon ka wa Jordan hanta pat let se kan long keri ka jaka ka seiso abangan thong jing thong ki jingri jonga kin yo ka ka babiang gilet syakata keri ka bau pet ki kemat ki baken jado long ka kaba snosi ladang ipet ya ki tanda kini ki kemat ki baken jado ki kemat baken jado pun sin kin ya lam bakla ya ka jing baken jan sim ka jongpi haleluya ki kemat baken jado kin ya lam bakla ya ka jing ba baken jan sim jongpi na kata ka daw poluong to long pi ki badak do men sim baku jonglei long ki basya ya lam da uman sim baku jongle bon sin bang ipet daki kemat ki jarang I kum ka badai ka pranai sisha ka ba itna sisha o ka ba piang sisha yanga ka ba ngala ban yo ke jingga ku ple o nu lot wong kani te ka ba piang tam o Abraham ay nga ban jiet ngajiet ka ba piang tam kari madan ka bangam dan kam ka di jaka ka madan ngam dan kam bada treshitam kasok yang aban tray o ki jingri jonga kin snga kin plung kilani inyo I kata ka ka babiang penban kim tip baka don tip bo don ka jingriam chalendet jong kata kar jakata ka jaka ka bo ulaji ladang imlong kita ki balaya lam do men sin jong blai bon sin ni baklano ka ke jingjin ni baklano bang isya ya lam baklano
Kepertai te kalaban terwai ki e. When you eat the kikmat ki jongi kalong kabadai penban kadon ka jingriam shalendet jongka na kata kadau kum ki kun ki jonglei husiar bat kum ki kun ki jonglei wat ki ka khamat ka jonglei tolong ki balaya lam do mensim baku jonglei bat nom jit da ki e ki bayu i da ki khamat ki jongpi Henry kan mau ban wat ya ka khamat ka jonglei ha barok ka nunu ke jingjit lalu ke jirai ha ka jim ka jongpi lagadei ke jim jongpi ku samla lagadei ke jim jongpi ya ka kam ka jam ka jongpi lagadei ke jim namta ka nunu ka kam ka business lalu ke jing tray ke jing ta ka jongpi I chisha oh kalong ka basai so penban ka tin kadon ka jingriam nunta ladangi bakla ladangim ya lakyat kat kum kamon ka jonglei ladangim kli no blai try ka day ni yanga ya ka banjit ya kani deina kata ka tau u David ha ka kitab sam ka ba agusan ba ka rekod besar tupen I hanga kani kini ke jinduai ka jomu ong tupen I hanga ke lenti jome atrai to higai yanga ke lentia jome to la yalam yanga ke ji shisha jome patu higai yanga naman ngalo melong ublay pake jing penem jonga hame nga upkermen kata ke ke jing duai ke jong David kataru ke kan long ke jing duai jong piman la gastia badong try peni yanga ke lenti ke jome teng ke ni ka do kalaban syukur ke pertai kalaban long ke jing riam hikai yang aga lentia jome atrai ai banganya kawai bikasin jam ke mangan jam kalong ha lentia ka jome ha ke yalam jome yalam yang shi ke jing shisha nama bon ke jing bom shisha yem ha ka pertai ke bodan tang ke fake sudah yalam yang atrai ha ke jing shisha dei tang oblay bapin yo ke jing shisha dei tang ka tin oblay bapin yo ke jing shisha dei tang ha Jesus Christ bapin yo ke jing shisha but hikai yang naman melong play ke jing penem David don't try melong mameu try melong mameu play ke jing penem jangan na kata kadao ngasyan ya ame ban nga upkermen ya me kata kadlong ke jing duai nang dai jo pi ki kun ki jong play yo snow ye ka tin jo u ha ka ni ka step hallelujah wat nam shania ha ki jing start ke jong pi wat nam shania ha ka ki jing la jong pi wat nam shania ha ka spa ke jong pi Wan shania ha ke jing tip ke jong pi Henry tu shania how try hallelujah tu shania how try batuat ken ya ka kmat ke jong try ha ke jing jong pi ba pi nam bakla ken ya ke jing jong pi nama shisien bala bakla kala ken ban wan sya kata kalenti kabadai lada pim pendem ban pen ko o ya ladi bagi I hane u David u Abraham pat ulakiu syuja kata kalung barba ka kren borbor kalung ka balong ihap ban bagi khamat jungi kalong borbor shedrong para preng ki ji hap kan mau ngakmiet gi khamat junga shekilong nang no kawan ka jirap junga kajirap jangan kawan no try batau ika peneng beri kandau amen katakan ngimdai man si ong ka jim jongi ka iswa di ka jim ka besok teng lagi ni giski ki priu ka bala syaya lang baklai ki priu lai ka bagi ki kwa ya ka spa ka jing raha spa da ka lenti ka besok sok ntara kwa shu bantrai shitam lanin kwa shu ban shitam ya ladi kwa ban yo spa kloy kwa chu ban ruspa kloy ban yo ya kata ke ke badon kam pen ban kata kan long ke jing riam ha ke jing ke jong priu lada kam dei de ke jing alam ke jong play hallelujah kalong ke jing shisha ke bakra udep uniu Abraham pat uhapan semua hikmat chu bor ki long show play lada long laga sok lani ka kata ka lenti ke bau ya
Henry upai shop lay ba unum klet ya ka bantay ka tuan hakma jong lay bat wat ya ka khmat ka jong lay ngasngau tenat ya ka ni ka jing duai jong Habakuk Habakuk ha ka lenong ka balai ka dekat ba khat nyo ba khat tandai ong kum ni ka ta ka dei ka jing duai jong Habakuk bat kan long ru ka jing duai jong pi ba jong awa na ba la un pu sendia uding dembur lemne onam seiso haki diwan kajing mainat uding oleh kandu bat kalingka kinom penmi jimbam ya kilang berat on pendu no naga jingker bat kinom dan masih hakasem penban ngan syak kemen ha utrai haleluya lauding nemburu nompu sentiu lauding sawan yo nom seiso la kalingka kinom penmi ya kita ke jimbam lani kilang berat kido no na kata ke jingker kat ba pai la se don ke jing sudah kat ba kmi lenti kamlong ke ba kmi lenti ladang don masih ha kata ke sem wong penban ngan syak kemen ha ke jing pen ka jau trai haleluya dia kat ba ja ke jing hapdeng ke jing ngan syak kemen ho trai hapdeng ke jile ngan syak kemen ho trai hapdeng ki jingkerku ngan syak kemen ho trai hapdeng ki nunu ki jingkendo lapang sitam ngan syak kemen ho trai ulang mo unong pen janga haleluya ngimdai bantu jingkermen na ke jing kala banyi kendo Shimon kilom bat ki tem ha ke jing penban ke jingkermen jongpi kadai ho trai haleluya Bible kong penban ngan syak kemen ho try ngan ek kemen ho blay ke jing pen jonga u Jehovah u try ken ulong ka bor jamanga baun penlong iki kijat jonga kum kiskei baun penyat yang halor ki jaka jerong jonga blay ke alam yangi bangin ala ban marek hapreng ke jing ya den ti jongi kum ki priu de ke pertai hapreng ke jing tat hapdeng ke jing ling lani hapdeng ke jing sok hapdeng ke jing men ni hapan mere syapnang ke jing kermen jongi ke David how try Jehovah ublay nang pen jongi haleluya nginam do jing kermen habangi bo ke jing syanya namangi dep bau niu bangi nget ban bau ublay bau ubala ban pendep ya kata ke kular ha ke jing ka jongi let's say pimat ye kijing ha ka jing jompi pimat ye kijing le pimat ye kijing pang ye sistem ilaban yo sibun ki report ki basniu na ki doctor ilaban nang kumta ka pidang lai dang test ka wei hadin ki test ki report pinyo ka wei ki report hadin ka wei ki report penban pinam do ka jing kermen pinam red mainstream pek ki kma jompi show try unong pen unong suspa unong pen kia walau Jesus Christ play Jehovah play ba play ba ngingay hallelujah katakin ka de ke jingkermen what makes you problems be we can do jodi ki problems ka panlong ye people pihapan fight pihapan yale pihapan mare asya persya kada ndai ban give up mare again but hang ta pin yo ba play un pelan ye pi baru belayan kerku ya ke jing jopi nabab himbo ya ke jing shanya hanunu Henry hautrai Henry penbet ya ke jing jopi pat kemau ba pinang ban mani ban tei ke tuan kumbau Abraham utei ke tuan na bentau try Philippine tei ke tuan ke jing jopi baru belay un syam ke jing sobha ha ke jing ke jopi ban yo ni ulot ulajit ya kata ke jaka ke Ramadan udang tarai sisya kalalong kapan sengan sakam ruspa banyu Abraham pat ulale ke belajar penban kalalong kata ke jing riam ha ke jing ka jamu pat kata ke ke bau ulot lese udon ya kata ke jing raha lani ke jing ku aspa bapalat ban ya ke kaba
kabale se uka ban kam rus pa shishu ban yu Abraham ndai kam shim long kumta ada blei ken khu ya u kita ki jing angnot ban ki plan ki ju ki jing tmu ju baro abo bakla na kam man ka ju blei ki dam no ban ki do no ban ki wan rak ban ni ka jing do chi kan men ka Bible ki tu yang i tu in pe kin diat hak bai dei bat ka jing it's pa palat ka Bible ki tu yang i hak shiti jong Paul si nong chau Timothy kalanong ka ba shiti baning kong kalanong ka ban riu bat ka dekot ka ban riu hadu ka ba shipo namar kata ka jing riu blai lamba ka jing snowhun kalong ka jing mentoy ka ba kra hapan snowhun hapan riu blai hapan shepting yo blai ndai ban shikwa spa ka bom dei riu ka perthei kim salia ban thok ban shikor ban kni jibori ka bom dei lane ban chim ka bom dei ka hok jo ki wei bat kum ta kwa ruha ban kim tip ba bakut jo ki kwan rak ban ka jinjon bau po lu maha mong baka ta ka jing blai lam baka jing sngohun ka long ka jing mentoy ei bau try la ker ku yi pi sngohun ban ai go yo blai amen pila ban duai shishu try na ker ku kam dei ka bab ka klalan mereka pop mereka ei ka bau try la ker ku sngohun duai shishu try ya lam kei ka bang nang yu i shishu ki jing ker ku jo me Henry haba namar ngim shim lawan lam AA siya ka pertay ban ngim la ban lekit no AA Henry haba yo ka jing bamba ka jing kop dakatangin sngohun Henry kita ki bakwa ban ruspa ki hap ha ka jing penshoy bat ka jing riam bat siya ki babon ki jing kwa prai ki babiet ba pensniu ki ba penjelop ki priu siya ka jing jot bat ka jing kordet ni i ki priu menta amar baki it spa palat baki raha palat baki lale daki kam ki ba shirkai kim salia ban pria priu kim salia ban kini jepor kim salia da kanunu ka kam siu tang ban yo ka jing mentoy lagi Henry ka bakut joki ka long ka jinjat namau thien jong ki kinja basniu baro long ka tang ji it's by ya ka badon ki ba kila be la ya lam makla yaki na ki jingai bala dung hi yaki da ga bon ka ji snosi bakut ka de ki ji snosi la da it's by pala kwa raha pala patle de ka nunu ka bom day bakut kan long ka ji snosi amen kani ka long ka tin ka jong le ke ji kai na banta jong pi wan ik jing ka ku jo trai hok ik e bangi de ban trai tuai blen ka ku umpli ka la ka lenti ka kam ka chama pi trai ka business la ne nunu ka kam ban ka e bo trai la ka ku bin sngohun ban ai ki ji sngoho yo ble tep ik ba sa jong ka ji em jong pi bau tep ban ker khu shishu apa pinang ban shania outra ba pinang ruban mani outra pinang ruban ker khu outra nang ruban ker khu shishu ya ka sa jong ka ji em jong pi andai la dangi shuknyum bat la dangi iwat halano halaga jong ka mon ka jongi ka ba he kan man ra ka ba kut kalong ka ji snosi ba ba ka ji ruspa ka ji kaspa jong ubahok kam pelang ya ka ji snosi ata ka de ke bo bleger kungi kemen de shisha ye ro yo try ngi flash yo try ke e bo try la le pat kaspa bom dei kan wan ra shiki ki bom snoutenat la ni ba snosi padam tang kaspa la ni ke ru ni haban snoutu ban wat ya ke jingalam ka jau play dan ka bangi pet no ki kmat jungi show Jesus Christ the Bible ge to ingi ha ge shiti shi Hebrew ka nang bakhat ar ka baning kong ba ar ko ong tungin bread no ki jing pen wet baro ba ni ka ka pop ka ba sha sno hangi tungin ya pet da ki ji sha ki ji pet pong ya ka tang bala bo ha kmat jungi dan ba kmi show Jesus nong penlong ba nong pen janai jungi akiliang baro ngin pet ki kmat jungi show Jesus Christ ngin pet sing ki kmat jungi show dry
mau kan ulong nong penlong, mau kan ulong nong pencenai, mau kan ulong nong beruspa yangi. Ipai kikmat jongi show try, but bangila ban le kumbaga perthai kale. Idon ya kata kabala te yangi, kaba ka ke bangi dei ban le, bat ke bang ka perthai kala ban le kat baman. Dei kum ki kun ki jong le kan mau dan pun. Ha bangi hab an snow to. Bangi haban le kabapan snow bahayo play but hanta ke jing ke ku jo try ke men ya ka dok nod ka jangi. Amen. Lagadai hakinunu ki benta ki jing pang ke jisdom ya ban wat je ka kmat ka jong play. But snow si ke long ba dang don ki kristan ki bala tep yo ki bala kam yo le ki kristan. Pada pedeng ke jing pang ke jisdom ki dang la ban pen pekti aduai hakinong kenya kinong kriam lani wat ki jing pen kia ki wei pat ki jing pen kia ki bom ye dei ke uman ke jong play kalong ke ki bas ngosi kabat pen ngosi ru ya ka do nod ka jong play kan mau ken ba pi haban pai show Jesus Christ pan wa habdeng kinunu ki jing kendo ha ka jing em jong pi pai show Jesus Christ wa ye u ken ba tamba u ken ulong ka cingkermen hage cingim ga jongpi nge benta pe ke benta ka ba ar pat hage cingim lightly ke benta when ye pe hage ni step ke benta ka ba ar ka ulot ulale ke cimba kala ke jong ulot ulale laya thu yangi hage lenong ka ba khat lai bat ka de khot ka ba khat lai Kong ba Henry kis harkat bakal Abraham la syong hakiri kanan Baulot la syong sa haki nomba kari madan Bala penian ya ke ying trap syafhang Sodom Henry kis Sodom kilalong ki bapaman bat kila lepop shikate akmat utrai tip jie dege jaka madan Baulet ru Saban peniangnya ka ying trap hapo Sodom syumlong aware syumlong baik dan teki kemat bekerja mesim ki kini ki priu ki badan hapo Sodom kilong ki bakumno kini ki priu laya lam bakla ya ke jing em jong u lanangam na kata ke jing na taka plan ka jong blay ya ke jing em jong u sod ulot ula peniang ya ke ying trap as Sodom But tip ba shimlong aware Pagini kinong Sodom lesi ulalong utip ini ke paman jogi Henry penrung hakadon lesi wong kani kan long kapenta ba kraw bang nang yo spa shisho lani ba yo jingker ku shisho shimla pei phang kamdon de kikmat bakan jaman sim bat pen pek no kikmat ju lani ki jingmut bakan jaman sim ba pen smotho no bakata kalong kalenti ke babakla Bible kaya tu yang ia ke city Paul kinong Korin kabaning kong nanong bakatsan dekat balai balai bom kaji ya slok bat ki priu ki bom day kapan berpot lah ya ke akor ke bapa ladang ia slok bat ki boman ni kala boman lang lagi jingai na ki priu jong balai jingai na ki shikri kapertai ke dia lamingi shik ki bakan jado shik ki bakan japertai ka hado bom Internet shu ika kam ga jong play dan jing so khya shu ika kam play dan jing shu bari ki priu ga jong play kataken kala nang yalam internet ki jong ka perthai keren runam ta jong thi ki samla pi hap sian perthai tekan terwa shipun daki kmat ki baken jado panong ban ibang kata banyak mix lang hamtam hakani ke perthai menta ke generation menta ladang im tang para replay kamod ngila sya kentat na ke society lani mdon chu ban internet yangi lani mdon chu kan mau ngim dei ban don benta pat ki bob dei ki baken ja perthai hallelujah haga bible ke to yangi u yones hakishiti jong u kabat Kashiti ba uyodes kaba ningkong malanang ba dekat bakat san dong piwat ye ke perthai lemne kita ki ru ki bah kata ke perthai
Lada ununuru ie di kepertai ke jing ie du pa kam don shu hau. Na babaro kabahakata kepertai ke jing kwa brai jong kado ba ke jing kwa brai jong kikmat ke jing sarong thala syapang ke jing em kamlong na upa. Henry na kata kepertai kalong. Hallelujah. What ie dia kepertai. What ie ke jing subha kepertai. Ngiem haki di kisni ki babon shibon ki entertainment. Shibon ki jing smopa. But bon ki samla ki ngop, but bon ki banget ki ngop. Ndai na ki samla ki long pa ki long kamir ki ngop. Kim shim long aware, kim shim long pusier. Pertai ka tarwa ki eke ki jing smopa. Ki briu ki be se ki jing smopa. Ki briu ki be se ki jing thala. Ki briu ki be se kita ki jing kwa brai jong kado. Kan mau pi hapan pusier ki jing em jong pi. Tapi dia usinrang na dia kentai. Panom ajaka ye ki jing pak prai jo kedok. Ake jing em ka jong pi. Wat syong ringkat lembak kepop. Wat syong marjan lembak kepop. Nama ketu kepop kan sa penbip jingit ye pi. Pat kan setan ye pi kawe ke sni. Pat pon sisha briu wat ki briu ki belatip yo try ru. Ki supply ye kini namar ke jing le kai jonga. Ngale kai. Hadien pendela la le kai la brai. Pada brai la pun ni kata ke jing kwa brai. Ba pun ni ke jing kwa brai ka kai ke pop. Ba ka pop ka lok ke jing ya. Na kata ka dawat le kai ba ka pop. Wat syong marjan ba ka pop. Wat ai chaka yung setan. Bondan hajan jong pi. Pet yap na ke jing kwa brai jong ka do. Pet wat na kita ke jing thala jong ke jing long jong ke jing thala jong ke ken jado. Mare ken sheki ki ba ken jaman si. Katakan kan ya rap ya pi. Ulat kan ula penyen ya kadara Sodom yo daki kemat bukan jadok kini ki priu Sodom ki kemen ki shat ki don kacing beman je kini ki priu melong syot ta man ya thor ki paham ki di ki syong kurim ki pen syong kurim kacing sniu ko basirkai apo Sodom ro bau play ulang nya ya kini ki Sodom ko mera pulang kwa ya gaban pencot no ya ka namar kata kacing beman je ki priu hak bo Sodom riu pot uni lot pat padiau la ni lot yui da ki khmat bukan jam si udan walau ong le si nganom liat haga pop riu syong haga jaka chong ki no yasla je ki paman syong haga ta ke jaka chong kita ki nong pop padai kata kain kepala pen slusi yo blai la ni kala pen kepala penlong yo blai ya kapa ino let's say yau ka lot hakakum kata kapor baka Bible ye tu yangi haba umdan haka presence ka jong play kinong shun ki wan yang ban atak haka jing ka jong ulat le tu bahaka ta kapor lawan kis macan jang kata kasnong Sodom bat Gomorrah kilawan ya kaban turtma ya kini kasnong barla jayu barhabang gila turtma ya kita kisnong la jabru ya kita kisnong bagila kitno ya kita kijing don jing na kita kisnong Sodom bat Gomorrah bala ya turu bala rakno ya kaspa jong ulat bat la kemrau ya ulat hakata kapor udon haka jaka kapom deh kan mau ko kibangen wat nong don haka jaka kapom deh. Haleluya. Lalu bidon haga jaka ka bomdai usaitan te unte merau yapi. Usaitan ulusya. Usaitan le shibon ke ei haga jie buga jompi. Natara wat syong haga jaka ka bomdai. Ulat usyong haga jaka ka bomdai. Balbuan kini kisim kila jok tma ya usim Sodom by usim ka Gomorrah kila raklut barok ya ki jing don jing jongki ba yo lot ru la ta ra te mrau la kem mrau yo kalong ka besnosi ban sya te mrau biang hau setan hau nong shun haleluya kalong ka ei kani kalong ka ei ba ma sim la aware ya la ka jong ka jing ini apa pat ei bentang bo Abraham la le hani bahadin kata le to yo Abraham la don ha Rilom, kanan malet, cakap jaka bau temu malet, ada ulat haka jaka madan.
Don Gibril beli tu yo Abraham o uni persa jome. Ula dan langkap hapdeng ula ngat hapdeng ke jing ke bakrau. Ya ka spa je ula kit de kinong shun. Ba dia ula ke mrang. Ba ke ke bo Abraham. Namar usno tu udan ya ka donut ya ulat. Ba Abraham mar shitep ya kata. Ka Bible ya tu yang ila kitab Genesis kalanong ka bakat saw. Ka de kon ba ningkong khat ar ba khat saw ya tu ya di syakem jong lot. Bat kum juru Genesis ka bakat saw, dekat bakat saw, bakat riu. Hang tu liya tu yangi ke bo Abraham ulale. Ka Bible ka ba ong kum ni, bat anda u Abraham liyo snow bala kemrau yo kun ruit jeng ula paking atiar ki shakri jeng ya ki bala yo hikai bat bala kaya ki haga yin jeng hi ya laispa khat prangut teu la be yaki ya kita hadu ke shnong dan bat ula penyeklat ya ladi banya le yaki mau bagi shikri jung men med bala shot no yaki bala be no yaki hadu ke hoba bagal long syakadyang ke Damaskus bat ula walampat yaka spa baro bayu latru yu kunru chu badi ke spa jung uru lawan lapat ken bat kiteiru bat yu baitla. Hallelujah. Isngau tenat ba ulat udan ya ka Abraham udan ya ka donot ke ba snau senai udan ya ka donot ke ba snau kia 6 tau kunru chu 6 tau persa chu omla ban sya ba uniu nong shun wan ban kemrau biang ya la de ban kini no ai kita ka spa ka ba ula blelo ka kru ya hab ban kre ya kita ki shikri ki jong ya kaban turtma persya kini ke nong shun bahagia ji turtma jong Abraham ringkat bagi syakri ke jong layo pat ban keni piang ya ulat na kekti jong nong shun. Haleluya. Keni piang ya ulat na kekti jong nong shun ban keni piang ikata kespa ka baulat jo keni kalong ka ji kai bakrau aba bidon na ka covering jong kinong ilang bariu blai kiken mau ban duai ya pi hapdeng kijing ki be kendo hapdeng kijing telot jang kijing long mensim ke ba pi kendo kinduai ba kinwat ye pi ba bagi wat kam dei ba pin snow ba nongo ba lek chuan wat ya andre ke de bo play upo ka do no chuki ba nei wat ye pi ba pinang sakma no try ba nam sakma na ka long ying ka jong try. Hallelujah. Kata ka dei kijing kai ke ba krau Abraham ulai le na bentau lot bau lot layo ke cing tuman em na kakti jong kinong shun bakata ka le ke bang yo ya ke cing kai ha ke de ka step bat kum juru ka Bible ke to yangi kat bau dang don ha kata hapo Sodom bat Bible ye to yangi bau ni anyal jong try ula keren hau Abraham wong kumno hatu ngala ban buri nau Abraham hatu ngala ban buri banu ya thu yo Abraham puli ke kitab Genesis kalanong bakat pra kadekhat bakat nyo do arpo pinyu baya kata ke dia dai bajan ke jong blai badu Abraham kado no jong Abraham ke connect badu blai ye yo Abraham Basyaman penjat yang kini ke Sodom berkamera nama kajing peman ke jongki. Playu pak hu angel ban laya tu yo Abraham ban sepenjat no ya ke sinong Sodom berkamera. But ke ke bang ngop tenat ke uta utau syikri jong try wong tu ngalak mo ban lendet no Abraham. Hatu ngalak mo ban klet no yo Abraham bang nom yatu shua bangan penjot ya ke Sodom berkomera nama don ukun rut jo badon basyong sak hang po Sodom berkomera play ujuk kren lingpa kibriu ke jong. Amen. Hallelujah. Kata gani ke jikodor kibriu ke jong play. Kata gani ke jikodor ba pindon haka kobring jo kibriu ke jong play. Ba pindon haka balang ba play la bo ye pi. Play ujuk penpau yanu kibal sakma lan ni bayai lan na kamon ke jong play bau play ukwa
bakin paidin lani bakin yaitlan. But hamni le tu bau Abraham bau Yosno ban sepenjat noi kata Sodom. Abraham dia sai. Na mau tip bau don ubah hak. Hundred jauh don ubah Sodom. Baru Abraham dia sai jauh hau iau blai wong ko atrai hatu men penjat no se ka Sodom la dadang don sanpau ngot ki bah hak aku ko jaka. Blai wong la dadon sanpau nganam penjat ka Sodom. Abraham berkat lesi don tang sanpau. Wong le de son dang tang sausan hatu isnai trai ni sa tiang bat me hatu la dadon tang sausan men penjat no ka Sodom. Utrai wong nganam penjat la dadon sausan kita ki bah hak hapo Sodom Gomora. Hadirin Abraham berkat yang lesi sausan rumdon uyar sesaupau ong lesi don tang saupau ong ada saupau ru gidon ki mensim bakodo ki bahak hapo Sodom nganam penjat. Abraham sedang mengasah yang lesi ngelapen pat yang mitrai lada gidon tang laipau men le kumno men penjat no. Ublei ong lada tang laipau ru lada arpau ong Play usau Abraham ong lada lesi don tang shipau ru menekom no. Play ong lada don tang shipau ngut nganam penjat ia ka Sodom dan Gomora. Haleluya. Henry bo pet wat shipau ngut ru don. Kiba syakti yo play. Kiba mane yo play. Kiba snau tu shisha yo play. Lesi laban nong tang ulat. Pat kata bakun jauh. Baca Bible dia tu yang ni. Baru play. Shua penjat ya ke Sodom ban Gomora. Ulah spare ke, ulah pelan ya ulah. Ulah ban ya tu ya ulah. Balong. To mino mami na ke ni ke jaga. Mami kikun shinrang jome, kikun kentai jome, ki persakurim jome mino na ke ni ke jaga. Namun kan ni kejaga kamlong ke badai yang mi pemensa ngan sepenjat no ya kini kejaga. Haleluya. Kebentah kebalai ke bagi ihani ulat usyong aka kerdop ke Sodom Gomora. Usyong aka kerdop. Usyong aka ying trap, tau ying trap, pa usyong aka ta ke kerdop. Umpa ban ya kini ke Sodom Gomora. Nama rusung tu lesi ulah bat kini kibriu lesi ulah sngo tenat ke jeka kam don shu ke kaban sngo pelayu ki jing boman je kini kibriu ke pop ke ile off tegi kimat je ugal long ke besir kai ring pa ban don kibriu ki balong kum ta wat ala sngo tu ba ke pop lapen mat lai tegi kimat ken jamin sim joki kim la shu ban mi na kata kap jaka kim la shu ban mi na kata kap pop long ke besir kai Iki priu la dalam penmak piang lau setan iki kemat bekerja mesin ke joki. Barka Bible ke itu ni bang ba uniu ulat utana kata ke kerdak. Jong ke Sodom berkomara shua boleh penjat. Ula dono yang ke jingdan GM, ula dono ke spa ke jingri. Henry ke bayu dok ulat play im ulat. Baka Bible dia tu ini bagi taki angel kilawan pau. Kilai lek no not upen suki benmi naga saka Sodom. Padwang kuno niki angel try. Kiket mau ya ke cinduai cuma Abraham ban spare iki beri badan hapo Sodom. But uni ki angel jong try kila lek ban ya tu ban lek kuno ya ulat. Ban kene ya ulat. Ban tang ya ulat nak kata kerap jong ke Sodom ban Gomora. Shua ban penjat. Wong mistet na ni kejaka. Ulat la yato ik deki persakurim. Ong imi blay sa penjat sa tangdo kendok nanti na pedeng ya kini ke Sodom ban Gomora. Henry kita ki persakurim na bakidi kinong Sodom ban Gomora ki kun jengki kiyok kurim na kinong Sodom ban Gomora. Bat kita kilale birya ban ya ulat. Kilale kan kamkai. Bible ko ang kalong kum kejing birya ke tinjo ulat lagi. Namar balay lapan matla ia kata kejing long mensim jogi tak kejing sohun kata ke pop ke bakila tak kata ke jersi je ke pop apat lagi pad ulat ke Bible ke ulat shim panjat tengah
Bat ye ki khun ken the ki khun persa kurem jong u kurem chenrang kelasa anta kim tre namar bal kim tre ban i kata ki snob ha je ko Sodom dan Gomora. Bat ka Bible ko ombau play lo kenyat mangel tra lo kenyat mo yo lot na ko Sodom Gomora. Shua wo to kendok un ha. Bat o mistet na ki jaka. Bat ba me ro mam dai ban ken reng ban kertiang din ban ken ran din ban phai shakadiga jaka. Namala da mekir tiang din kanwan ra ke eke musniu ulat ulang mare shisha ringkat kita ki khon ken thei ki jong u and re ke Bible ke tho ini ko snow si kalo bakat nga jong ulat kabala em apo Sodom ka kertiang din ban pe yang ya kata ke Sodom baka Bible ke tho ini ka kala paya mamlo pada di si ke om baka don to pillar of salt hapo hak tegeri bagi itu bagi dia cingkala jong kanikan tengah jong gede tengah jong ulat haba ka perhai dengan pe ke Sodom dan Gomora desi ka mensim jong ka kadang don ke jing sanut ke Sodom dan Gomora bat ke ai ke bang yo i hani snap ke ai ke ulat ke ai ke jing pen bernia yo ulat kaya ka ba ulat ulale bat haka ba play ula om pet mo ko lot mamingi ba kay yin ka sem jomen like sikilo ulat uy om kumno ngam la syo ban like sikilo menta ngan manre menta tang hang te snong soar ngan mare tang hang te snong ngam la syo ban like sikilo snap kata ke jing hiar jong ke jing long jing im jong lot kata ke de ke jing hiar na ko we ka level na ko step siya kata ke jinglong mensim jo ki priu ki balas dang ban baklano na kalenti ke jong try wong play mare si kilom wong ngam la shu what's go ngan mare siya tayo sinong ka bakham jan po sor kan le ri tang ta re ka don ka jing hang ta ke re ke jing play ngalong ka e bas ngo si lada sha ya lam bakla ken aki e ke jong perthai ke jong setan baka Bible ye thu yangi ba blai la thang ken ye ka ding la pan hap yu kundok nang te na beneng ye ka Sodom mat Gomora bakla ing khong nut baro ke jing don jing em baro ki priu baro ki jing tei ka Sodom Gomora ba la im ka dei dang lot bat kita ki khon ki jong arwot ta ka dei ke ke bang yu i na ke jing kai nagani ka ktin ka jong play kalong ke ai ba shisha bat kalong ke ai ba lesai bangi hapat perkhat ladangi kertiang ladangi baklano na kalenti ke jong trai ke jing baklana kalenti ke jong trai ke jing baklana ke jing jit ke mon ke jong play ka man ra ke jing ba ke jing jot ha ke jing em ke jong play hallelujah Bible ko badon kalenti ke ba imat baik yo brio Henry bakut jong kata kalenti kalong ka jingjot hallelujah kani kalong ka ke ba wa pan kren na deng jong pi agane ka stem pangakwa ya ka banwan ra lingkot ke bang la kren ken mau po play lo kerku yo Abraham na mau la ko mo try plus na kata ka temple ni ka tuan banon ra ke jing mani ke ji ro yo play bat kata kala men yo play ba play uya ka do ano jong play pa play la nang kirku yo Abraham pada sembai jong u kala roy ka perthai hi baro ko we en re ke jing jong lot bas ngosi kalong po bakla lenti na ka lenti ke jong tra jen ke ri madan ka bale si long ke jing ba ha ke jing pakhat chu kalong ba itanan en ban kalong ke jing skor ka bakrao ba la do no ke jing kirku ke jong play la do no ye kita ke jing ye ke presence ke jong play ula do no ye kita ke jing don jing em jong play ula do no wat kita ki kun rap kita ke persakurim ke jong ula do no wat kita ke tma jong paro kila long tang ke jing sap ai ha ke jing em ka jong ulat ka ai ke belamat kani ke long ke ai ke khubor nam ta jong apa jong pi bangin nom le kai ya la ka jong ka jing em amen perthai ke lapan terwang
Shibon ke jing terwang ke ba ikrik krik krak krak ba pen tame ki kmat ke jui ban iternat o kani kalong ke badai kalong ke ba iternat kalong let's say ke ban ke jing mentoy nga ban shadin ke don ke jing riang ke shrip kepala ban pat kut ke dei ke jing ya na kata ke dau kum ki khun ke jom lai kan mau kan ba ke jing em ke ba fi em hap ban pen som hai o lai ai bo men sim jom lai ya lam ha ke jing em ke jom Wat lekai bat ke jing em jok pi bat ke pertai yo kan babe bakut kan de ke jing sngosi bat kan kut ke jing jon kat badang don ke por pen bet ila ke jong ke jing em da si la bakla ke jing alen ti jok pi pas dang ban lekai yang bat ke jong ke pertai kan mau bat ra wan phai sho ble namar te ke jing kermen ka de tang ho ble Pat ladangi bakla na kata kan wan racisha ke jingjot pat ke jing thang ha ke jingem plain ke khu lembaga ni ke kubor ke bang keren na ding jong pi ni ke por tungin yet yala di ha ke ni ke step wat le kai yala ke jong ke jingem ha ei ba pi ha ban penting ke na yala ke jong ke jingem ha ke ni ke step ha ke nu ke jaka ke ba pidan ha tu pidan ha ke ta ke jaka bo play bo ye pi bandon ne pidan ha ke jaka ke ba dei ke ba bakla Kumbau lot ula jen lada pedang baklah kan mau ban pai syok lei ban kela ke bemot ban utrai dei tang hame trai ke badai ke jing kermen ni ke ciem ke jonga ngan chu snok hame trai batang hame hi trai bat trai ngan lek kai yala ke jong ke jing kan sakma marwei yala ke jong ke ciem ke jonga henry ngahap ban snok lang ringkat bat ki priu ki jong me ki shekri ki jong me bat ban wan shaka ying ke jong me khnam bang nam cha lenti Namar pun sin bang ilong marway unong shoot wan ban musya wan ban tu wan ban penyap unong tu wan ban tu ban penyap ban pencak jisu wan ban ai ke jing ke bakar hai on ke tin ke jong play den na kata ke dau la tapi telot aga jing long mesim ru mare lang sa ke ji seng lang mare sa ke jing dorin kat ke jong trai mare sa ki briu ke jong play mare bat ki nang ba kin la ban ban ya rap na ta jing wat nom don ke jing ngau sarong ban ngap yang matang marway em pidon kam ban don bat nore ban syarai ban pek ye pi ban pen he pen san ni ke jing ban ai men sim lang ni don kam i way pat ban ye te lang ban ye kentu ban pen pam nang bangila ban san na ke jing long men sim nang bangin light no na ki eke tersim ke jong paman ni ke long ke tinu blai na ke por tong ilai lang ha ke jing duai penred yala dia khamat jong trai lada don ke eke bang idang hapan kelabamon le sing las ngau biang tang yala di las dang ban sakmano yala ke jong ke jing em jongi bat ban lek kai bala ke jing bat ke eke jong ke pertai ha ke jing em jongi shimat ke jing jet jongi ya ke jing ya ke ta ke jing mentoy jongi shimat lani ke yeng ke sam lani ke kam ke jam lani ke jing em jong pi kabala baklano na kamon ke jong play Play snow si wa ban bet ye ke jing em jong pi ha ka ni ke step in wan che ke jing doran kat ke jong trai ka bahaban du lot ye ke baro bat ban yo trai haleluya ka bahaban du lot ye ke baro ban yo trai ke jing bom jukun namar ni em ru ha kisni be yo snow ye ke tin ru lai ke jing wan trai ka la jan bat ye snow ye ke jing dak ke shen ke jing wan ju ur ka la jan bat ke bangi hapan pen bet yang ke jong ke jing ba ke bangi long concern ba baro ki bangai ki badan ha balang ki nam do ya ke jing bom jagon ki nam do ya ke beneng ba kila shikri utrai ki nam do ke ne wat le kai ba la ke jong ke jing kat bau men sim jong blai na kren na kentu ya ke jing ke jong pi wat ai ja kai men sim jong blai ke jing jong pi bon ben bet un snya un odur thau thamai ke jing jong pi ba pi nam bakla akalenti ha jong pi Pada nasi ne step pidon manuru badan kam ke jing duai pidon na pedeng ke jing kut la ke jing em pidon na pedeng ke jing no man si pidon na pedeng ke jing kendo ki babon ke jing e ki bama da ke jing di wei hadin ka wei dong try ngas ngo dese ngas ngoling a pelat kini ke jing e ki kendo wei hadin ka wei but one show try ni ke step dese pidon na pedeng ke jing kem ma ke jing em jong pi dese pedeng ke jing pang ke jing shitom la ne ki nunu ke jing kendo jo ke jing one show try ke ni ke step bau try ke pen bet ke jing em ka jong pi bau try ke bol ker ku yo Abraham pada uji supres ke la long yang ni long kita ki nong yo kenti ke
kilong kikun ki jong Abraham ng bau Jesus Christ tong ilay lang haning kapor ha ke jing duai. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. O Rama Shandara Lama Sikiriya Lama Shatara Lama Shande. Hallelujah, lama shanda, lama shande. Try la kranya kaktin ka jome ko pabi chunga hakane ka step ablay chunga. Da ka chihikai ko try bi no lot ablay liyo ka chihikai babon ablay. Try ka chibakla na ka lenti ka jome ko anra sha ka ching try bi try sha ka ching Sakajing jot ko try bi chunga hallelujah. Ablay chunga try bi kum ki khun ki jome ko try. Nginam baklalati ko try bi chunga hallelujah. Nginam baklai ki jing jir ka jongi ko try Jesus ba chunga. Ablay ka nunu ka step ka bangi shem ka dai kat kum ka man ka jome ko try. Kat nunu ka decision ka bangin rai kanong kat kum ka man ka jome. Try bi chunga nginam matrak ik ki jong ka perthai ko try. Ki balong tang ke jing shikor balong tang shipor ablay lagade ko try bi chunga hagi jim samla lagade ko try bi chunga hagi spa ko try lagade ko try ki nunu ki try ki jing truwa chunga perthai try bi ngin phet yap ko try bi chunga hallelujah ki jing kwa brai chunga do ablay ki jing len basni nginam shong ka try hagi jaka jung ki paman nginam shong haka takar try bi haka takar ri ka bamdai ablay chunga try me bo yang i ko try bi don haga hima ka jome ringkat bagi priu ki jome ringkat bagi shikri ki jome ko tribi ban shikri me ban tei kedua na kama jome ko tribi play jonga shimingi ko tribi jonga try jisu nama kadai ka man ka jome ko tribi try jisu bangin yo ike chingem pam jukut kadai ka plan ka jome ko tribi jonga kan ben toy ula ngi yo ike perthai ngi do no ike chingem pam jukut try jisu ba jonga a play jonga a try ba ko do ipen bag yala ka chingem ko try ni ka step ko try kat kum ka chin ka jome ban ko ngoro kat kum ka chin ka jome ko jisu ba jonga shimti ko pa ba ko do hakani ka por ablay nyai ti ki jome ko try jisu ba ko ngi ai ngo ye me ko try ba be bo ye ngi ha ka chaka ka badai biang ko try bi jonga bagin don kita kinong sumar ko ta kinong pa man so kya try ka kya ka shon na ki e bar ki nunu kin try ki bakla dan ti ko pa ban wan ra ki she ka hima ka jome ko pa bi jonga jisu ba jonga ngi ai ti ki jome ablay jonga try ker khulong ye baro ki ba pet na magadi ki youtube ro kin try blai kin ben bet ya la ka jong ka chingem ha ka ni ka step ko try kin kala ka ba na ka pa kin yeng no na ka lenti ka bam dai ko try ba kin phai shame ko try kana ba ka chingker khu abraham kan lo haki ka chingker khu jome kan lo haki ka chingker khu ka men sem ka chongki ha ka met ka chongki ko try ba ka chingem ka chongki ka ba man la ka sngi ablay oh ya roh ya me ko try hallelujah berkat bagi dang don ha kan ka chin don ka chung try shua bangan shong kwa ban ai la ni pila se don man bru but don kam kerki e ka chin duai ni ka pu na ka nu ka benta ka ba kwa ban wan shakmat ban duai de se ka jing em jong pi blas dang man le kai blang man sak mau try kwa ban ra pat ye pi se ka lenti ka ba dei but le se pi don na preng ka chin plot ka chin long man sim la ni pi don na preng ka chin pang ka ji shitam la ni preng ka chin pa ka chin e ha ka chin em la ni ke nu ki chin kan do jong ka chin em bis ngau thu ba shanu fin pet ki kma chopi ikme ki kma chopi show try kin ha kan ka step ada don manu na ka por shua bangan shong se pi la ban wan shan shikmat ban ngin duai da jong pi hallelujah blame ger khu ye pi la da dang don show manu pi don kam ke chin ben khia utrai pi don kam ke chin thmai ke jong try pi don kam ke ba ben bet ke chin em ka jong pi wan sha ke chin don ka jong try ha kan ka por hallelujah oh blame don na pleng jong ni ha kan ka por pi wan sha pi wan sha ka altar ka jong play pi wan sha ka duan ka jong try ban ben bet la ka jong ka jing em ban ai ti thmai la de ban wan wa chi sha ke chi rap no try la ke nu ke ben ta ha ka jing em ka jong pi ha kan ka step wan ha ka chin don ka jong try ni ka por blame ker khu ye pi hallelujah ba khot ni nong ya lam chi ruai ni lam ni ka we ka chi ruai bat khat bang nang duai ye ki ni ki priu blawan show try ni ka por hallelujah ra la ma shande la da dang don shi sho ki ba don kam da shi shan wan chen shi kmat ni duai nam da jong pi at bang ni don ka presence ka jong play
Yanya Bagan yo ya